Welcome to the local food maram. Mentah ha kaneka sngi ngidon ha kaneka jaka, but ya kaneka jaka kikot ka berthi lane kawa berthi kaneka jaka ka badon hangne hajan ka wei ka klau ka ba ka kerteng ka langjasar, but ya kaneka jaka ngamla bantip ba kadai hapo town area ayu mereka dahi hapo jongka West Khasi Hill district kabahap hi hapo jongka Meghalaya bat ha kani kapor ngikwa ban pen I api ya syapang kine ki local food maram na kabenta ba ngin shet ya kijing shet knang ba ngin yo ban penbang ya kabam ha kani kapor ka bamenta to kani kapor ngan sedang nak ban shet ya une utiet ha ka ktien khasi une ngi ong titung bat ye une ngi sat yadi hayo hahat lade ha yo shlong lane lade po nostoy bat ye une ujatit ha ka ktien nong wei ki ong lactarios lane ki ong mushroom spicy ka bamut une utiet tung une ulong utiet ubabang bah hadu kata-kata te hakane kupor ngan siat no ya kat kaneka jikset ngan hap ai ning kong swak pniang kong pniang don kamban aibun khnang ba kaneka jingset kan bang bah to hakne kapor ngayu iba kaneka pniang kala te kane kapor ngan ta shwa ngan ai shwa yu une u laterpak hadin nang tangan ai saya kaneka pitung laneka lactarios kata kambing kumne ka hambang bahasa jujur ne ngidon kamban king suak liat adin nang ta andang iladet king ngen sa ai sa ki wei pat ki jinta nang ta andal ai tu ngan ai sa une wei masalah karam masalah ngan ai kendiat hadin nang tangan ai sa ini mushroom masalah to hang tu la biang bat hadin nang tangan ai sa ini sada lani ajinomoto bat hadin nang ta ngan ai sa ini rensun lani garlic bat hadin nang ta ngan ai sa ini meluk lani salt bat ondang ngal ai kini ngidon kamban king shwa ya kaneka jingbam andang ilaking kumne hadin nang ta nyu iba kaneka masalah kala biang hang tu mentangil adon kamban aino sayune piat lani onion yo piat rungi don kamban telik nang ba ngin kamyo bahaban bam nomar da he nang ban rukom bam ru suhun bah tidai nak takadaw ba ngahang ni nga he bhayu ni piat
Hadin nang tangan ai sa uni so baingon bilat hakatin kasi bat hakane ka juga ba matangim siam laong syu so baingon bilat nrengi laong so saw ngan tep sa uni hang tu ngan king shua kendiat hadin nang ta ngan ai saya une so man ken lane green chili bat anda la deb ai gidon kamban king shua kendian bat kaneka spon ban shet ru ka khapnya takadaw mlong shu ban king te hakane kapor ya kaneka tit lane ya kaneka laktarios kumba haka tinung wei lane ka mushroom spicy ngidon kamban tap shua kumno ngidon kamban tap hangne kumba shipau lane khasan minit to kaneka por mentaka por kala iyat kumba khatsan lane khat 1 minit bat ngiu i bakaneka jingbam kala bang bat ngitu ba kala i ba kaneka por ka bamta te shua bangan persyang bat shua bangan bam ngidon kamban aisa une nga song haka plastik ndre une udai soya sauce namar komi kini kijaj nda tak da usendrai kam bang denak takadaw nga wanra da une soya sauce ngidon kaman ai da une kendiat bat andang il ai une soya sauce ngidon kaman king shua ya kaneka jingbam kenang ba kaneka jingbam kan long kelarong ban pen iternat lut ya barok te kaneka por nga yu i ba kaneka jenta jong nga kala i te ngaru ngala sngut ngan bha te ngdon kamban bam no ngan mat ni kong shua ya uni so sao ngan persyang bam wow ke bang kabang bah ngan persyang mat sa uni pit wow ke bang pindai amat pim kwa syu ban ino bat ngan wat biang sa wei pit ngan bam biang wow ke bang shisha ke bang bat lada pin bam da uni stick uni ulong food stick kumaki nong Chinese ki bam uni lada pin bam da uni stick lele ka kambang shishu ka jingbam den ka takadaw ngaru nga bam da uni khnang ba kane ke jingbam kan kambang ba ngan bam se uni so man ken bom laban patai kajing bang kabang bah tak kini kapor ya kini ngalak demat te ya kini kapor bat kadai ka hakani kapor kadai ka ayom badon ki ne ki jetit dena katakadaw ngai wer ya pi ba ngin ya lejuat ikitit namar ba bun ki ong lada bam tit sayap ndrei
hateng ki don kitu ki kenjatit ki ba don ki kenja poison la ni ki poisoning ba ki kenja khniang ki balong bi ki wan ban bam tingi ki briu ngi sabam de nak takadaw ngin yap ndrei dei ba baro ujatit uyap ba ngilati bu ne tit siam layap ndrei udai utit ba bang ha bat ngi kinong me khalaya hang ne baro ngi saj bam bhai unitit oh bada kene kapor ngalak klet sai une uai u do sim une ya une sim lai mentala baro steng sngi ngala ya lai stomban be une sim nomar ba ngaku bam do sim ba tip kene kapor ngan bam na shuana kli ni shuana tedong me tongan persiang bam na kanu ka jakar lele ngan bam shuana kli pinda yo ban mat ban bam uni swim lai man kasngi pihak ban lai sim nomor ba pinda yo mat ke jengbang ngan bam sa kelbong wow ban bam lang bat sim batit lai tem ka jing snyam ka bam la ban patai wow bang bha te pi baro ki ba peja ka YouTube jonga pi don kamban persiang ban bam iki do sim ban bam iki tit ban bam bun jai ki jing bam kenang bam pinyo ya kemet ka bakoj bakya la da pi bam kum kini ki jing bam nong kendong lani ki local food maram bang bah kajeng bang kebom la ban batai wow wow kajeng bang
kene kapor perlok barok ki bapet ya kene ka YouTube channel jonga pilai iya kitu ki jeng batai ki jonga sepang ki jeng bam lokal maram ha kene kapor ke bamenta te ngas ngobha ban kerpat ya pi ba kino ki bapet ya kini ya kene ka YouTube channel jonga lane kene ka video jonga ken ngobha ban om klet da ka bapin subscribe share bat like ya kane ke channel YouTube jonga da ka buburom nga kerpat ya pi kublai sibun